Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jongpi. Ka jinglong jingman jong ka jingking hadwar ksut ka badan ho umroi ribhoi district kalabu jingma ban penchong se de ka ya ka yeng jong ki patba bat ki kali ki bajuya lingba na kani ka jingking baro alpha sau kanta hadin ka jing sapriang jong ki dor bat ki video ki bapen e ka jinglong jingman jong kani ka jingking ka kinhon lum khubor jong ka Batisi TV kala let kani ka jaka ban sakhi dala ki khmat ba andala poi ha kani ka jaka la ba deputy commissioner jong ka ribhoi district ba superintendent of police jong ka ribhoi ki badang jurep ya ka jinglong jingman jong kani ka jingking layo iya ki dak jong ka jing tua ka khendo na ki benta ba shakhmat jong ka jingking balayo iru bala pahara de ki pulet banum sha ya chu ekitrok lingba ka ni ka jingking ka kinhon lum khubor jong ka Batisi TV kalaya kan du ru eki dikhot jong ka seng hinyo trap integrated territorial organization ribhoi district unit kat ba ki dang jurep ya ka ni ka jingking. Ida kaliang jong kaseng itu Eastern Zone Yuan ban jurep akan kestap ilan ka jingking ini ba ka jing sapriang jong di video ba QI ke film jong te catwalk bat ba ka video ko post po office ni ban se kan kestap ban jurep hi dal jong hikmat bat UI shisha ba kan ka catwalk ka film ba ka bu deng ka jing mai di nong lek nong wan jong di nong song snong jong ka dong ba kathan chani te abang yak bet yang diga jingking UI ba kajing tray torti kapau sai ba kabu yaki nong song snong hapedeng ka jingma UI ba katay ka jingking surok nar ka ba ala pentray bat tang artayo kalau don apedeng jong ka apedeng jong ka jingdu jing prabat bat nakaliang jong ka sarkar kasim kamsim pha gi notification habide kan ka surok sangi upai ba bahkan pentip ba kadon apedeng ke jingma bat omsya panyat gi kali ki baket bon telik bonton bat kajing kajing le don bor kibri badon hakabor ka MDA kawan ra ya ngi gum kinong song sinong hapadeng kajing sir bat kajing ma ngiyat kan galanti bat ikerpat sha kibor kibahalor kumju ya ka PWD bahkan simkhai kani bahkan benda pot-pot yang jing tray kum yau te katwal balak selam no bahkan wanra khendiat ka jing singan yangi bat kum juru ni bu ka jing dawas sya ka sarkar baka dehi ban le ban khang kali kiba ket bun ton kat kum ka provision hi ka pha tang khandai ton hanreng UI ba ka jing ya jong gitrok palat digi lai pho so pho ton adu ndru photon bat kane kan wanra pedeng kan wanra ya kinong song snong ya kijing lada ka khalam no bat su ni kerpat ba hidei ban ai kanu ka jing pensai ka ba kan wanra ikinong song snong ya ka jing singan habaki giya kan galanti nakaliang jong DC ru la DC bat SP kila ai ka jing pentep batang hapo arsni an pendap no ban tray ya ketika yau te ugat won
bat katahi ngin saya pet ke gabanja kila namla ban pendap po arsngi lada kimla ban pendap ke sarkar ikan hap ban ba kli lada jia kuno abide kene surak ni jingking